Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Kajing jelai ki kam sniu kat barang mi kisni. Kamtam hapo yo pohat kebalawan ra e kajing jabo bat jingkaroi ki kam sniu ki balai phojai. Ka henyu trap youth council HYC sengkemi bat kinongelam ka henyu trap yodu association. Henen kamit juga khandai tarik unailar arjar arab sau kilalai ban jurip ya ka yodu barok kawai. Hagane ka jinglet ban jurip ka seng bat kinongelam ka yodu association kilalap pelen baki dan hadu sau bat santeli ki jaka bat penlong ka jingya khalai bat ka balalong kum ka jaka set ya ki blang. Hagaba ka jingya thnyan bat khapnya ka bala ichir khe hadu kata. Hagate ka jinglap jong ka seng ya kinonge khalai. Lasa kiru ba omtang kirang ba senrang henry lay don langru kilong kemi ki ba syong ya khalai kumta keseng marmar kala pha mi no ya baro ki ba ya khalai na ketika jaka bat pha khang no shisendon na kite ki dukan ha ke jing kren beruba roi kupar senram presiden rang ba ke HWC long ba ka yodu kala long ka jaka ya khalai ha kini kisngi kaseng kala bu jingkli bagi to ki ba penyat ya ketika jing khalai ki yo bor nai bat kumno usiem ber ka hima melim ka ai bor ban pen ya khalai ha ki dukan ha yodu ha ka ba ka we ka kendon juga hima ka ong ba om sya ban ya khalai badu ong ru ba kumno ka surkar jela ka sya ban penlong ya kum kini ki jing ya khalai klem da yo jing bet Dapat press ini, ini berapa? Ini press ini. Kopi belum. Ayo kopi belum. Menurut saya gini. Semua kan. Yang orang di try banget, tahu yang try kan banget. Try kau. Try jom ke store. Manu. Limu nak pasal kami ni. Kita ni pura. Puri klik lagi. Saya cepat kamu saya Indonesia. Yang cepat saya itu. Ini tolong. Ai penting terakhir lah. Dan ai mukul. Buat pendam dah. Bila mana kau berdiri Iwan benkira. Jadi, nak si berkilat ke berkilat di BA. Mongga. Kilat BA bat ilayo ni ngidon tahu tak stol nombor, phone number dong tera. Pidon ai la de pindon ombor pindon. Ingin selek ke kam pandai kan. Ini orang mesti apa? Benar, masuk apa? Mengi. Ini ada bos mengi. Gua lihat lihat mengi kan tak? Dalam bidang yang keren deh. Mangi ngidang wan dah kelenti, betul di kai ko pilih tidak benglah. Di pionong na. Ai pilih dah kelenti ko bomdai bat. Kai ni menip yang ya kendong na. Aku mau kata nong ya ni sabar le nong. Jual mengi kalau mengi ya keren sah. Kan ini keren. Kena bersutu juga yang bomlong tengah pesengek kan. Bomlong itu ya. Lah, bi mene yang pesengek biong yang ah. Biong ah. Ya le sabar kenapa? Ya sabar. Tapi TV di kita biong benda kita keseng dah sih kita. Ibu dia. Kamu try ya, wan menunduk kita. Manu kita masih warna 15. Ngomong menunduk kita kan. Berada no kawan pun 15 dalam hebat kamu le. Minta. Kita ini dia di dah. Pidon penambahan, dah pidon le. Jangka Youth Trap Yodu Association. Adin mangilaya kendu agini singi beladap man perkat bat banyak liu jingmut alor ka jinglong jingman jong ka Yodu. Kabangi ong kata kayit kemat kani kayit kemi jong ka jai penriu. Aku bah nakeleng ka perthai ki briu la dakiwan hang ni po ri khasibi ja jongi ka ba ki kwa e banyu i gede kata ka Yodu. Ka badan kata ka jaka ka baya khayi pateng. Ka bala telun daki post nam daki spa snam ki pemerintah. Rea bangi pet ya jinglong jingman pat jong kayodu ngi ba kata kanam ka burom ka bangi ngi yo kung ka jai penriu. Kat nang wan gisngi bat ki por kala nang hiar dor
lomba ki jing don lomba ki jing jala ni kita ki bom pun semua tenat yang ikum ka jai menteri hadian mengilai syong perkat begini ginoi lam joka nyautrap yodu association ngila rai ban pulong ya kanika jingwan jurep ka jongi menta kamit akan hapok yodu iberkoi kamaningkong ladang ikan mal nakapor sa kapor ngiju yo iya kita ki kendon lani ki hukum ki bana kaliang joka hima meliam ki setbo kamaningkong kong ba omla ban pelong ya ka yodu lani ki dukan apo yodu kum kita ki jakaya khalai dai ka kai ka bangingi lap menta ka singi pelen nang ba jongpi ki press ki media ki bayadon lang yo iba kila don sal santli kita ki jaka kepala pelong ya ka yodu kum kawe ni ki jakaya khalai kamaningkong ga jingkeli ka bangi kwa ban keli ka long ki yo bor na kini ki brio kabaar kumnu siem lani ka hima melim ka aibor ban penya khalai haki dukan ki bodon po yodu habaka kawini ki kendon ka jong ka hima ka ong ba omsha ban ya khalai kabaar lu mdi tang na hima melim ka jingkeli ka long ba kumnu ka sarkar ka jongi ka sha ban ya khalai claim ka no permission tilayu iba lani kwa ban pelong ginu ki fit ya ginu ki kenja jingele kai ban permit visa bakumta ter ka sarkar ka ong hab dapan ya ka permission lani ka hukum nah kejingnya kenduk bekejing kera ka jongi mta singi ngilap begini ki beriu ki le bean ki klem don wat tang ya ka permission om dei tang ka hima melim wat naka sarkar kim don ka baar ka bangilap menta ka singi ka jing penkan ya ka kendon jo ka hima melim ka long ba om sya ban pelong jakasa kani ka hima melim ka keren ka por sa kapor ka district council usiam dan kini ki benai ki beladap hadin bana kalian jo ka sengi khenrai ka lum serbi ula ai ka statement ban ong ba ka yodu lane ki jaka ki bahap po jo ka district council om sya ban pelong ka jakasa nengiyo i hapor bengi pet ya kani ka jaka ngirong ki giyeng ki building ki fair ngilap ki spangut ki beriu ki syong ki sa hakani hapo yodu ka jingkeli ka long ka hima melim balada yo khasi pim sya ban sa mit piong baka kendon kam sya ka jingkeli ka long balai ubriu na Bihar wansa balai ubriu na West Bengal uyo ka jaka sa bat kile yu ka hima melim leng baki pulet siem ki jongki ki bedan hapo yodu balai kim yo i kata ka jing khalai pelen kapala ja po yodu balai kim yo i kata ka jing sa mit jongki beriu hapo yodu mereka basusi ro kalong ba ngatrai ki video ki jongpi POE bawi ni ki nong shong wai bakali banu ba ai jingbit ya me ban sa ka ni ka jakau ong ba ai jingbit do menteri jong ka hima melim ka jingkeli kalong ba utau menteri jong ka hima melim tep ki kendon ki ba ka hima hi kasna ne don ai shalendet jong kini ki ngingi subajur bakani ka jing khalai ka jing sa mit ka don ai shalendet bat ni kwa ban ong baka yodu kumbangi ong bangi yoi bangi rung menta ngitep baka public toilet kadon tang syajengai jo gitu jakasa kajing keli kalong habadang dei ubreu da kawan kajing sitom kajing pang kajing sitom siteng miet lado kwa balik sabar ulik syai kajing penjabo ya yodu lomba ki jing jabo ki ba fair dei dikini ki beri ki besyong basak ni tementa menu ban kit klik ya kani kajing jabo jo yodu kita ki ki bala pelong yang menta kasingi banwan ban pej daladi bat hadin kani haringkat ka jingya shonglang ban perkat begini noilam jongka association ka ba pej bakmi hamtam e ka association ka ba pej ki pari gi jongi kamdei kani ka dei tang ka jing sedang jong ka jing wan rung ka jongi po yodu ban ra ding ka buan ra ya ka jing nong ya uparado parsnam jongi nang ni sakmat ngin nang le ya ki shibun ki kam nang ba hima meli ka ban shim ya ka jing kli lada ka ba mi nang ni na po yodu fishim ya kita ki khajna fishim ki musur fishim ki jing shim ki ba fair balai pat pimdon ka jing ikli ban pet bakan don kata ka bhaw kamya hang ni po yodu kata ka bangi kwa ban ong na kalyang jo ka seng bat nginom syong kay ka bangi lap man ta kasngi ngin salet ban ra ya kini ki jing lap ki jongi haka office jong siem ka hima melim bat kumjur po district council ban bu ki jing dawa ki jongi bat lada na ka office jong siem ka hima melim kimle ai dan ya nak district council kim siem ka jing kli ban le ai lor kini ki jing lap ki jongi na kalyang jong seng ngin salet pat da ki kam ki bangi dei ban bat kumanga ong kani ka dei tang ka jing sedang jong ka jingwan ka jongi menta kami banang ni sakmat nginang wan ban pe saya ki wei pat ki benta ki bakta yang i kum ka jat ben ki bakta ka jinglong jingman jo ka yodu bat ki bakta hiru ya ka rukom ka burong ka akwar jo ka himah melim hi barok kum ka jat ben ni sarong banginang don kita ki dorbar trairi ki bangiong ki dorbar snong ki dorbar ra ki dorbar hima nelada kita ki dorbar trairi ki jongi kim syam ya ka jingke kli ka bala bensyat ajrong halor jong ki kamdon kumbang oi pi kamdon jingmut bangindon ni ki dorbar trairi ki jongi tekani ka jing ka message ka jongi syaka hima lang bagilat pathai kubor bat ya ka bangin selek tu bani kendu kini kisngi pendangwan te hadin kata ngin sa perkat pat ke ka bangi de ben le halor kini ki jinglap ki jongi tengah so ban IT ki noilam jong ka bang abat apa komun sekretari jong ka denga piota do system
Hot nagaliang kami ni siyem kani senjam deling ba kajing bomdan kajing kit nagaliang suem nagaliang da sosel kamdi tangkasit ga beningkong bonsin yang laju pensengo itu kajing kani kajing long discipline nane kajing buram jungi ki kim soto te ka kani ka bantai kalong ba ni hapsem ya kani ka senjam kadai de bekim lai te kumbo ngai pi ni kumki dekat ke jat baril ni hapsem ya kani ka senjam no malaka kalong kaman kayo kumbo yang kata kadai ka jaga kayo pateng lai menta kala adai tang ka jaka ka ba kilaroi kita ki kambian sudah te haga da kajing bom lai maki ka pelong yang ka bomban se bangi hap mi sakmat te kumbo ngi presiden juga SYC kalong ba kani bara kali jisman te ngang su angum ni nak yang jomi kitu ki ba ai dukan bat panile hausi bat panile kalai kidi ban sotu bo ki ai ro om ti ta pin kamai psta kayo ka hat ka boram ka ijat bara ka jok ijat bara to date la kam kini ka ju ka por kalau mau film balai udi tat hadu kat ni na udi ha ula banda ni kidi ki anji kanun ki ai bala dan lupa hajakabun pentrai ndai kita ki ai bara ka keterikam tanam petau kasih ti kumbol presiden juga SYC mana yang ba dari kini ki bor ki mla ban terekam ti kini ber step down no nyim dan kam ya pi nyim pha ya pi ba pin long ki nong ya da tadi mata kilong man ki nong banda kemut ka an ka terekam tanam petau yu kasih ka bai ki wi ki jai beri kolong free kam dan jengmut kan ni kum kan uksa kalong no kalong ba yang yu kasih nyim bet e ban wai yang apa berpelong jaga sa apa yudo ti du kham na yu bor ni te kemut kan ni ka pau syai ba u kham entertain u kham pen ri lenu kami ikiwi kita beri beringi kursi. Ti kamu kapal syai ki keling baki kam kalau baga desel bagai Imam William kam dei na betau kursi. Kadai na mata kiwai pagi jai beri. Kadam dei kata kum kunuk sa kalau bangi ki kursi kara. Wat diwi kira angin buru arpo dingang yap sel. Ini kita ju. Tapi kita ngayo. Kiyo baca kasak jakadam. Ki balada prospa kada spa. Ki siu ayu. Ki siu ayu syataka desel syaka Imam William. Tekum kita baru kali kini ki an juga Imam William juga desel baru kalau tek kumbaki ba kidai tang yang i bombet ikiwi ja baru kalau bombet kidai tang tahe kumbang ni presiden kalau ba kani baru ki sedang baru ki kambean lada kata desel ka Imam William ki sim nak ki kendit thia no kam dan kam yang i bengin le jadi le dingin le kum kita ki jai baru ngimban se bengin hapsim ni kata ka senjam bangi ngimla banong mi spek malak ma kadi kerja sedang